te kabrikong halo kamat kabede barka jingwen kam sipor yau secretary jang ka council ba DG Simyong tina kalian ka jung ila kan sai ba kani baro ka jing ja ka de na ka da ba ka don ka jing bombiang ha ka kom trikam lani kata ka procedure trikam po office ha ka ba ya ka Randa approve na kaliang juga isi na kaliang EM in charge bat kumjulo na kaliang CM hang BD bat ka jing pelaj ka jing sign jong secretary ya ka affidavit ani ka approval ka affidavit ka bade bat file sa ikut la suspend te habang ilapan jing syai bat la kata ka affidavit ka dan jing edeni em bat kata ka jing syai suspend ya kan ni ruila dan syai bai ong kam dan JDA kadai betang ka prosedur labs mud kata itang ka jing trikam ka jing ko akan kontrikam ka ba klem da ya lemba jo ka isi te ngila panjing syai ba ka affidavit ru te na kalian ju ong ba insai kopi ini ba pat ila pan syai la panjur ru ba ni ka affidavit kam dan JDA ba kan ni ka jing syawen kam jo secretary tingila pancing syai tu aga bede barka la kani ka jing wen kam sipor kan kata ne em ya ka service jong i secretary ya kani ru na kalian jong i CM ila ai ka assurance ba insa kami benia ini benta para ka juga poru na kalian ka jong i ila dawa ba ka de bandon ka inquiry de na kalian jong i ila pan syai ba ka don ta ka inquiry ba nganget ba kata ka inquiry kan sa ai ka report shwa ba secretary on could no kataga jing sya suspend ya ina kakap kabaan ba kade hang jing ade ba ka jing resign jong ba titi ding do balang standing council jong ka council ba de kaneru ila ong ba kade ka kam shimet jong i ka jing som shimet jong i ba ila weng no ila di standing council jong ka council ba kam dan jing ade ba kataka case ka baya day ba ka jing sya suspend jong secretary la di ba kata ka PIL te ka tari la kan syai ta na kalian ka jong inu dan ni ba no ko may pa marwa na kalian ka isi la kan syai ta ten re na kalian ka jong issues no dan jing wetang ko ka long ba hadian ka jing ino kam jong ba tiding do i ba la thung do we pa bum day na ka jai rio ka jong i para do stam ban long standing council ten na kalian jong i la kan syai ba ni duna palat ya ki khasi ki jongi bakin dan ki senior advocate takadaw yang bala tung sipor daw ni standing council ba bomde na ka secondary ka jongi tagabalay ni lay kren na kabede bat ka amendment ya ka 80 rules ba nakalian ka jongi ni layo ka jing syai ba ila kulan hangi ban form ya ka special committee bat kani ka special committee kam day ban ong ba kindon gibriu ki banabat re mangi ki MDC in sa kantup lang yang akong LO bat armut ki MDC na kaliang kajungi ka kanhun bandong ki dekot jong ni special committee bat hakat ka special committee in se karen sani ba la kan ka ika banta ka bangin le ka amendment bat ya kani yung bala syam tayo hi ngina pa ni syam no bat i kubur ya kajing aji mutuni bahkan don kajing penstet halal kani kam kanang ba kan ya syakmat habede ba ka amendment hamtam ya ka rule ka bade ba ka rule 128 kanu ka benta ha kajing sojong asimet mo kalau haba hakikam ki bede ha po office ya kata mlalan ki judon ki jing duna ni nang tai teng duna ki officer teng duna ru wat na kaliang jong ki estate member la ni jong CM te ka pamut la dalong te ngi kabadang day ban ya penbet mo pada banang eye warning te re hadu ban sim pada ada ka step ban ong ban suspend la di ban wengkam sipor te ngatharai kadai ki bala long serious kalau dah kam dei ka balong serius na harai na kalian ka isi kinum suspend ai Hatu pila panjing sana yang pada hatu kan nu kalau serius kata kam kiki. em ngila panjing syai bang ngila yai bandru ya kata badi ong ba kalong serius kumnu
namar ba ki iklem shem ya ka approval jom iam insan ni jom si ya kata ka di ka seriousness Habis di buat konsul lah atau pi suggest ni mau pi ong ba pi pilihan ong ba pi dasmutina mau di baris lah tu. Atau pi suggest ni pada ni lo kerten jen kan nakaliang jumi ngem dan bor iban saja sih no na makasyon ka isi ya no ka ibit ten rei laong iba nakaliang ka jong i kidang ewan maniyo